Lada tiak bakla ka Real Madrid, ka Barcelona kan sa nang jngai ha ka La Liga. Ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki videos kiba pynmih ha kane ka channel, sngewbha ban ïoh ïa uto u subscribe button. Ka Barcelona ka la sdang ban ïaid naphang ïa ki klub kiba ïakhun pyrshah bad ka ha ka jingïalehkai jong ka La Liga. Bad mynta lei ka la knieh ïa ka kyrdan kaba ha khlieh duh na ka Real Madrid. Kum ban shu kdew, ka klub Barcelona ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep jong ka, ka la lah ban pynlem ïa ka klub Alaves bad sa mynta ka miet palat shiteng synñia ka la lah pat ban pynlem sa ïa ka klub Atletico Madrid. Haba phai bad peit sha kane ka jingïalehkai, dei ki nongkyrshan jong ka klub Atletico Madrid kaba ïoh shuwa ban pynkhih win ïa ka stadium hi baroh kawei. Namar dei ha ka minit kaba 19 ka Atletico Madrid ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Alex Baena ïa ka bol kaba la pynbuh da u Molina. Hynrei kane ka jingkmen jong ki ka neh tang shipor, ha kaba tang 6 minit hadien kane ka kol kata, ha ka minit kaba 26 ka klub Barcelona ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka kol jong ka Atletico Madrid lyngba u Raphinha ïa ka bol kaba la pynbuh da u Pedri. Kumta dei haduh ban da kut ka jingïalehkai jong ka kylla step, baroh artylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhaid namar la shi kol. Bad haba bteng ïa ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, sa shisien biang ka Barcelona ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Dani Olmo. Ka Barcelona kumba ka la leh ïa ka klub Alaves ha ka jingïalehkai kaba dang shu dep jong ka, kumta hi ka la leh ïa ka klub Atletico Madrid, ha kaba ka Barcelona ha shuwa ban kut noh ka jingïalehkai, kata ha ka minit kaba 96, ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba lai jong ka lyngba u Eric Garcia ïa ka bol kaba la pynbuh da u Alejandro Balde, kaba la pynlong syndon ïa ka klub Barcelona ba kan pynlem ïa ka klub Atletico Madrid ha kane ka jingïalehkai haduh da lai la kawei kol. Ka jingjop jong ka Barcelona ka la pynlong ïa ka klub Real Madrid ba kan hap ban ïakhun tyngeh bha shibit ka miet ha ka por 11 shiteng pyrshah ïa ka Athletic Club, khnang ba ka Barcelona kan ym tam bun ïa ka Real Madrid ha ka miet ïakheiñ point. Namar lada jia ba ka Real Madrid kan shah rem, ka Barcelona kan sa tam ïa ka haduh 4 point. Bad lada jia ba ka mad ïa ka nam ïakhaid, kan sa tam haduh 3 point. Hynrei lada ka Real Madrid kan jop ha kane ka jingïalehkai, ka Barcelona kan sa tam ïa ka tang da 1 point. Haba phai pat sha ka jingïalehkai kaba itynnad bha ha ka Premier League, kata ka jingïalehkai ka dei hapdeng ka klub Manchester City pyrshah ïa ka klub Fulham. Ha kane ka jingïalehkai ka long shisha ka jingïalehkai kaba itynnad haduh katta katta, ha kaba ka lah shisha ban pynhun ïa ki nongpeitkai. Namar baroh artylli ki kynhun ki la ïoh ban khrip kol jraiñ shi jraiñ. Hynrei ha kaba kut hi te, dei ka klub Manchester City kaba la ïoh ban mad ïa ka nam jop. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka klub Manchester City ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 17 lyngba u Erling Haaland. Bad dei ha ka minit kaba 37 sa shisien biang ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Reijnders. Dei ha ka minit kaba 44 ka Manchester City ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar kaba saw jong ka lyngba u Phil Foden. Hynrei shuwa ban kut noh ka jingïalehkai jong ka kylla step, kata ha ka minit kaba 45+2, ka Fulham ka la sdang ban thep kol lyngba u Smith Rowe. Hynrei dei ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, sa shisien biang ka klub Manchester City ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba saw jong ka lyngba u juh hi u rangïalehkai jong ka, kata u Phil Foden. Bad dei ha ka minit kaba 54 ka Manchester City ka la ïoh ei shi kol lyngba ka jingbylla thep hi u rangïalehkai jong ka Fulham sha ka kol la jong, kata u Berge. Hadien kane ka kol ka Fulham ka la sdang sa ma ka ban thep kol pyrshah ïa ka Manchester City, ha kaba dei ha ka minit kaba 57 ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar kaba ar jong ka lyngba u Iwobi. Bad u Szoboszlai pat ha kane ka jingïalehkai u la ïoh ban kyrwit artylli ki kol, kata ha ka minit kaba 72 bad ka minit kaba 78. Sa tang kawei ka kol ba ka Fulham kan sa ïoh ban pynphai ïa baroh ki kol jong ka Manchester City. Hynrei ym lap ban sngewthuh, ka por ka la poi noh shaduh kaba kut. Kumta ka Fulham kam lah shuh ban pynphai ïa baroh kine ki kol. Hynrei ka la hap ban pdiang da ka nam rem ha khmat jong ka Manchester City ha kane ka jingïalehkai da 5 la 4 kol. Khublei shibun ïa phi kiba peit bad sngap ïa kane ka video bad ïa kito kiba ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ngin sa lah ban ïashem pat bad phi ha kawei ka video. Khublei shibun.